Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro ki dilong ki khubor bam ta kasngi. Unong yalam ka BJP ber kertong ka South Shillong ba sanbor Shulai ulaong. Ba ka election MLA ar hajar ar fulai kan dei ka election ba unjab da ka basung namar ka jingbam dan ki kertong ki baklan. Uba sanbor ula pendap ya ka jing thap kerteng ne ka sngining kong kum ukertong ba lasan ran ya u da kinong yalam ba kinong kirkam ka BJP na keleng ki jaka ka constituency ki balaya da ka rally shadow ka office u deputy commissioner. Ngan job da kabasuk hagani ka election ar hajar ar pulai na markim don kinong yakun persya ki baklan. Uloong habakan tho baka NPP kamsyam la penyang kertong na South Shillong na marbakam yo satya ya ki kertong ki babiang. Halor ki jingkeno ba uklem pentray kampai ki scheme hapo ka constituency uba sanbor uloong. Ikong Angela Rungan ila syukeno thok ila thok berkipait ba ka constituency kila sakhi babaro kila nang jam syakman. Uba sanbor ulapan pauru bagi pait ba ka jela kila sedang berpiang ye ke BJP hadian ke jingyo i ki kamba bhab la le du menteri rang ba du Narendra Modi badru babun ki scheme ki bala penkha da ke BJP la pentrai kamru hangne hajela Meghalaya. Baru ki scheme lagi de ki scheme umbam tan boarding ka surok ki jaka sumar ka pule dangne bar ki wei ki dei ki bala bei tingka da ka sarkar deng bayalam da ka BJP ki wei ki parti kum ka NPP bar ka NPP ki imtang ha Meghalaya. Ki pait ba ki di bantip ba ka sarkar deng ka dei ka bayalam da ka BJP ki dei ru bantip ba ki scheme ki dei ki ba wanra da ka BJP ong uba sanbor. Halor ka jingkam ka Kongres bagi pait ba ka jela ki numsyanya aya ka BJP namar ka jing thombor persya ay ki Kristan. Uba sanbor ula ong ki ditang ki jing kenno kamdan satya ka jing thombor ki Kristan ha Meghalaya. Ka BJP kum ka parti kalong ka blakre banya lambat let Delhi banya khun na ka benta ka jing bishar hok bar ka jing shngan jong ki Kristan. Halor ka jingdawa ya ka ILP uba sanbor ulaong ba ay bakibriw kan ay raisya ka BJP balada kila ban ay life wingot ki MLA bakin na thau sarkar kan sa syong ban yakren. Karkum kariti sinshar kari lada ka de ka hok jong ki pat ba jong ka jilla baro ki a on sapin urlong ulaong. Ba baro kit hi ba sebabnya kita don kata Indonesia jingit pada jing yalam juga aku mau beli juga buat nggak don confidence sudah berapa mana lah kepuar pengadon hang apa Shillong dari apa konsensi mana kasih pak doktor Shillong konsensi kilong puluhan berwarna kedua ban ya selok NGA joki dan di kedor bar Shillong di klub di society di komite di paper di wan banyak selok penia tray langsung ngadon di grup lanyo tang hapor mga abli ini cabang di meeting permintaan dan buat ladang di sabaru baik they are free to come because ngadon di perlok no ya tray apa office kita lengut sawut tiba ladang amdon mengaruh baik baki kimio abli legal ila berregister ya kini bidun gedong Shillong juga jela Meghalaya jongi kandon great opportunity yang i kum ka party lada ki pajba ka jela ya gini kinjing ki babon ki chongki belalong pending for many years lagi bun sidam de lada kila da ki ayang itang lai puing ki meliban thawi ro sarkar le si kata le si kita kinjing king dawa jadi sing balang baper dan lani king dawa juga society baper nilaban pendrung ya ka apoka agenda nur juga BJP apa Delhi aga banginnya keren menyasai ya ginu hi jindawa jadi ilong contoh membentang jing bah jing paiba takum gadung ga constitution of India dari kamat rekam juga di India ingin ele ban pendung ya ka agenda nur kan ngiyo menyasai menyarap yang beri yang beri banyo video jadi lah Delhi gitu ya Delhi kibit yang abang cerita aku akan cerita